Sachisian ngip tieng sumbai pi sya kap thup pule kubor ngap sipang. Menta ngan pule pi na kubor jong maupor. Maham ka HNPF ban penyat ya kikali na joai lada maramot ya kasurok joai bypass. Joai nailar apfratrik. Namar kajing sniu syaba palat jong usurok bypass na thatlas kain sa saumer mi mentru kabalabu jing ya kikali bayat na utay usurok ubaladap sa tang daki kliux ar hasilenter nakaliang kahinyaw trap National People Federation West Jante Hills kalamaham tingi banpa penyat no ya kikali kimator na usurok barung lengba ka so juai lada maramot syu ya u da ka sarkar lengba ka kero balapha da organizing secretary umalam prang papang kaseng kala krensyai bak ladap da kajing bitar hadu kata-kata banyo i dala ki jonggi khmat ya kajing jong pajba nong late nong wan now tay surok national highway banriu ubala ro bat menyaso ya babontli ki jela jong kathain sa taylam ingi kane kajing sniu une surok lalong kabasapa palat kata-kata une usurok joai bypass da kajing don jong ki tliu ki bahe kilabu jing ya kikali bat don kipor kiba hap hapo kitliu bat sakot sendan layathu ru ki don bun kikali kibalangat hakane gejing jia tang nakadaw jong gejing sniu palat tek surok wadlaw ni surok ula don hapdeng gejing sniu takisnem menta handrei na kaliang ka sarkar kam shim la shim kia ban maramat bat la shu i sa yu bet kumto hapdeng gejing sniu kat ba nang mi isngi shu kaseng kalaong lada pek bahaya usurok kalalong kum usurok klau bat omlong syu paniat kikali kimator hakaju kapor ka kentu ya ka sarkar bakan simkhia ya kan egjing lem kumta ka seng kambanse banle da ka bating sakane ka kawai padiga khubor shakshat mausawa hier leit pen khoj ki samla pule ka Saint Anthony's Shillong nailar apufratrik Kisamla pule jong ka St. Anthony's College Shillong lengba ka Torsion Club harengkat ka jingya so tilang bat ka office usim ka hima sora haga khat khandai trik kilahir sa kaksat mausawa ka badon hakithain sora ban lektam ya ki jabo jaban bat ban penkhot ya ki saudong saukun jong ka negjaka jungo kai prathai ba paunam haga jela kanege jing penkhot ya kanega jaka jungo kai prathai kalong ban penitenat ya ki jaka ki ba kring ya ki nong jungo kai prathai ki bana sabar gejela bat kalong ru kum kun kusa pangidei ban sumar ya ki jingdon jing em jong gejela ki bayo kepang ong ka kerwo na ka samla balasna dona nongse secretary ka club dei hadin kasngi balawat jing tiap ba kanu na pedeng kini jika jungo kai prathai kabadan kam bangin lek penkhoj bat ha ka jingwat jingtip ni la syam ba kadai ka niga kshat kabajabo tam na ka kabangilayo jingtip bat dei na katakadaw ni la hier sya ka niga jaka kabagi khot ka kshat mausawa la benrap ka kerwo kini padi khubor na sya satlak ka prathai thong upu Francis yaw Archbishop ka Hyderabad kum u Cardinal ka Vatican. Hyderabad nailar. U Archbishop ka Hyderabad u Paula Anthony u balaklalong u bre u banengkong na teleku bansajit kum u Cardinal Vatican. Lathong yu u ha Saint Peter ka Basilica jong kanongba Vatican ha kasngi sajjan bat ya kajingyalang lapenya da upo Francis. U Anthony u baladon ripus nem karta na Kurnool district ka Andhra Pradesh ulasya penkiu kerdan kum uway na ki Cardinal ha ubnay jemang ha upo Francis. Lapan gentang yu kum ulengdo niam ha usnem cheja khandai spa khandai poar bat lathong kum u Bishop ha Kurnool ha urempang arajar pra. Ulasya thong kum u Archbishop ka Hyderabad ha unaiwing arajar arpeu. Kiwe ki Cardinal na India kilong u Archbishop ka Goa bat daman u Filipi Nerio Antonio Sebastio de Rosario Ferrero. Sakane ko way padega kubor pala.
pelat im ga kmi hati ya ikhun haduk hadwai kenta. Kaladon gawai ke jingjiak ba pela ha Chhatra district jongka Kharkhan ha India. Kawai ka kmi hati kalati siti barok sisngi simiet haduk hadwai kenta ya kawai ka kendau. Kini kibayo i kim sim sautu ayu kane ka kmi hati kale. Handrai hadien anda kila lekpek kila syam ba ikhun hati ila liat ha potliu. Kadba kata ka kmi hati kadang ti ya ka kendau kata ka kendau kanang hap. Kane kalong na kadaw jong ka jingkia jong ka te ka kmi hati. Da ka jingirap jong hipaj ba kalala man say ya ite ikhun hati. Kane ka pen i ba ka kmi hati kabadon jingsngaw yalai jong ikhun kan le kat ba kadon la kabut kabor ban pelaj im ye i. Kane ka day kaba kiong kasap jong ka kmi. Di mentang ila pois bekut jong kane ka program jungi bat ngin sikiduk biang ipi la syai ka singi kubele sibon.